pdiang sngewbha ïa phi sa shisien biang ki paralok bad ki parabangeit kiba shait peit ïa kane ka video. Ha kaba ngin ïa pynlut por, ha kaban ïa duwai bad ban pule ïa ka ktien jong U Blei lyngba kine ki 10 sngi. 10 sngi. Te ngim ïohsngew ba ka por ka ïaid stet. Bad mynta ngi la poi sha ka sngi kaba hynriew. Ba ka mat pdeng kaba nga ngan ïasam bad phi. Ka hima jong me. Ka hima jong me. Ba ka dkhot spell lyndet kaba ngi lah ban shem na ka gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 17 dkhot ba 21. Kaba ong U Blei. Ka hima jong U Blei ka long lem bad phi, ka long bad phi. Phi i. Kaba mut haba ka hima jong U Blei ka long bad ngi, ta ka mut ka jingpynim ka la rung. Ka jingpynim ka la rung. Lada ngi ïa pule na kawei na ka jingïathuhkhana jong u Sakhios kaba ngi lah ban shem na ka gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 19. Ngi ïohi ba U Blei, U Jisu u la tyrwa ban rung sha ka ïing jong u Sakhios. U Sakhios da ka jingkmen bad da ka jingïeit u la pdiang ïa U Jisu ba un leit rung sha kata ka ïing ka jong u. Bad U Jisu u la ong kumno, dkhot kaba 9. Ngi ïohi ba U Jisu te u la ong ba naduh mynta ka sngi ka jingpynim ka la rung ha kane ka ïing. Phi i, haba U Jisu u sah lane u shong ha ki jaka jong ngi, ta ka mut ka bneng ka don. Ka bneng ka don. Phi i, lada, shuwa ba ka hima jong U Blei kan wan lane shuwa ba ngin ïoh ïa kata ka hima jong U Blei, ka hima jong U Blei ka dei ban rung shuwa ha nga bad phi. U Blei u kwah shuwa ba ka hima jong u ba kan rung shuwa hapoh ki dohnud ki jong nga bad jong phi. Lada ngi ïa pule ha ka gospel katkum u Ïoannis lynnong kaba 17, lynnong kaba 17 dkhot kaba 15, 16, ngi ïohi ba U Jisu um duwai ba ki synran ki jong u ba kin ban pynïakhlad noh ïa ki na kane ka pyrthei, hynrei ba kin ym long kum ka pyrthei, ba kin ym long kum ka pyrthei. Phi i, te ngi dei ban pynmlien, ngi dei ban pynmlien ban im naduh mynne, naduh nangne, kumba ngin im ha kata ka hima ka jong U Blei. Phi i, te lada ngi pynlut por, lada ngi pynleit jingmut ha ki kynja jong ka pyrthei, ka dohnud ka jong ngi kan don hangta, kan long kum ka pyrthei. Phi i, namar ba shen ba U Jisu, namar ba ka ktien jong U Blei ka ong ha ka gospel jong u Mathaios lynnong kaba 6 dkhot kaba 21, ka ktien jong U Blei ka ong, naba hangno don ka spah jong phi hangta don ka dohnud jong phi. Phi i, lada ngi pynlut por ha ki kam jong ka pyrthei, lada ngi pynlut por ha kita ki spah, ha kita ban wad spah wad phew, ban pynlut por ha ki kam jong ka pyrthei kaba ym ïadei katkum ka mon ka jong U Blei, hangta don ka dohnud ka jong ngi. Phi i, hynrei lada ngi pat, lada ngi kloi, lada ngi pynleit jingmut ha ki kam ki jong U Blei, lada ngi pynlut por ha U Blei ban duwai bad ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei man la ka sngi. Phi i, U Blei u don ryngkat lem bad ngi. Bad ka hima jong U Blei ka don lem bad ngi, ka don bad ngi. Te shen ba U Jisu un sa wan shen, te kaei ka bynta kaba nga bad phi ngi dei ban long? Hato ngi long ne em kiba la kloi ban pdiang ïa kata ka hima jong U Blei? Ngi dei ban ïoh ïa kata ka hima kaba im ka jong U Blei lyngba ki jingduwai ki jong ngi, lyngba ki jingpynlut por ki jong ngi ha ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Ban duwai kumno? Ban ong ba, ko Trai, to ai ba ka hima jong me kan don hapoh ka dohnud ka jong nga. Ngi dei ban pan ïa ka hima jong U Blei ba kan don hapoh ki dohnud jong nga bad jong phi. Phi i, U Blei u pynpaw ïa kata ka jingïeit ka jong u ïa ngi ki briew. Namar ba hashwa ba U Blei un wan shaw ïa ngi, u kwah shuwa ïa ngi ba ngin ithuh shuwa, ba ngin pdiang shuwa ïa kata ka hima ka jong u, ba kan ïoh ban rung, ba ngin ai jaka, ba kan ïoh jaka ban rung ha ki dohnud ki jong ngi bad ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi. Ngi dei ban pdiang ïa ka. Te phi i, U Blei u kwah ban pynkynriah, ban pynkynriah ïa ki jinglong pyrthei jong ngi, ba ngin ai jaka ïa kata ka hima ka jong u, khnang ba ngin long kita kiba la pynmlien shuwa ban im naduh nangne na pyrthei, khnang ba ngin im kumta ha kata ka hima ka jong U Blei. Phi i, U Blei u ïeit ïa ngi haduh katta, u kwah ïa ngi ba ngin long kita ki nongshong shnong jong kata ka bneng. Ba ngin long kita ki nongshong shnong jong kata ka bneng. Te hato Lada ngim pat sdang ban pule ïa ka ktien jong U Blei, lada ngim kynmaw ban duwai ïa U Blei, ngi dei ban sdang naduh mynta. Ngi dei ban sdang ban pule ïa ka ktien jong U Blei bad ban pynlut por sha U Blei, ban wad ïa U Blei. Te khnang ba ngin ïoh ïa kata ka hima ka jong u. Te ha kine ki 10 sngi kaba ngin ïa pynlut por ha kaban ïa duwai ïa U Blei, te lada ngim pat sdang, ngi dei ban sdang naduh mynta. Te nga ngeit ba lyngba kine ki khubor ngin ïoh ka jingkyrkhu. To U Blei un don ryngkat lem bad phi. To ngin ïa pdiang ka khlieh ha ka jingduwai. A Blei ba long Kpa jong ngi uba ha bneng, nga wan hajan jong me sa shisien biang ha kane ka shiteng jong kane ka sngi. Khublei shibun eh ba me la kyrkhu ïa ngi kane ka sngi, ha kaba ngi ïoh kum kane ka lad ban ïa pule ïa ka ktien ka jong me bad ban duwai sha me U Blei. To bad ba men kyrkhu ïa ki paidlang ki jong me, A Trai, bad ïa ki paralok kiba peit ïa kane ka video, bad ïa ki para bangeit ki jong ngi ruh kumjuh, ba men kyrkhu ïa ki, A Trai babha. Bad ba men don ryngkat lem bad nga ruh kumjuh ha ka jingim jong nga ba man la ka sngi. To ai ba lyngba U Mynsiem Bakhuid jong me u don ryngkat lem bad ngi. To sngew bad shahshkor ki jingduwai ki jong nga, u shakri uba rit u jong me, naba kine nga pan ha ka kyrteng Khun jong me U Jisu Khrist nga duwai.